aku beli pi baru sesusin. Aku kerteng ke bayam ke badan bor ke jong try jong Jesus Christ. Tuyo ma pi ke jeng suk ke jeng ayai ke badap yang ke jong Jesus Christ bo try. Bala Shah ya pa Calvary ne ke banta jong abat jong fi. Hage ni ke por ni yo ye ke ban Shah skor ke khubor ke ktien ke jong blai. Oi nyo sngo gini sngi ke don ke jeng yam brio ke bashir kai ba. Kam tam e abreng ki longkmie ke badan khun. Ke don ke jeng yam brio ke bashir kai ba. Bat ke don ke longkmie ke bayam ke ban nomla ke ban pyntngen danoro. Namar bala du no il ke jong ki khun. Habala du no ke jong ki khun. Ke don ke jeng yam kthang ke don ki longkmie gini ke sngi ni banang yo sngo ha ke ni ke rilum kan si jan tia bi ye jongi. Ki bayam na ke ban ta ki khun. Namar ba ke la du no iki. Kadang ke jingyam ke bakrau nomar gila duk no ele ke jong ki khun. Ki don ki khun ke bala yap no. Ki don ki khun ke bala Shah pyniap. Ki don ki khun ke bala lek no de ke berthai. Bahra ba ki kime ki pa ki duk no ele ke jong ki khun. Kadang ke jingyam ke bashir kai ba. Mar ke sngo tu ele ke jing du. Ke sngo tu ele ke jing koridor. Jong ke jing ye khlap no na ke berthai. Lambat la ke jong ki khun ke ba e ke ba thoin. Ba namar ke ta ke don ke jingyam ke jing pai do no. Ka Bible ke thu inga ba de fi. Oh ka ktien ke jong blai ka bau Jesus ye thu shapang ke jingyam ke bashir kai ba. Bat ka ba ka Bible ke thu ingi ba don ka wei ke brio. Ka badai ne ke snong harama. Bat ka brio ba kthang ka rakhel. Ka ni ke brio ka la yam pa do no na ka bantala ke jong ki khun. Gospel ke bat kom Yohanes ka lanam au Matthias ke banang ka lanam ka ba arkot ka ba arp ka de khat ka ba khat nyo khat nyo bat khat pra len puli di ktien ke jong blai. Ktien ke ba longkmie harama la yo sngo ya ka ka jing sawa bat ka ka jing yam brio bat ka ka jing yam brio ke ba crowd harama la yo sngo ya ka jing yam jadi ka rama ka we ni shnam aga badan ka thang Jerusalem bat ka don ru ka jing yam brio ka chaka bat ka don ka we ka brio ka rakhel ka ba kerteng ka rakhel ka la yam pa do no na mentala ka jong ki khun. Pada kamon syuru ke ban pyntngen ya ka. Nabakim don syu. Ka rakhel kalayam. Bat ke jingyam pai donut ke jongka. Kalong ka ba kthang hadu kata-kata. Om don bala ban pyntngen ya ka. Nabakala du no il ke jong ki khun. Ki brio kalawan ban pyntngen ya ka. Mla ban pyntngen. Ki brio kalawan ban persang ban ai ke jing pyntngen ya ka. Don bala ban pyntngen. Naba ki khun jongka kila du no. Kalau dan ke jingye khlat ke ba shipor bat ke ba junom shipor na gani ke berthai kam da long junom re shipor ke berthai makam yo isu sendan ni ke jong ki khun kala do no ki khun ke ba it kadai ke por jong herot men bau long sim bala pyniap lut ki khun shan rang ke ba po arslem namar ba kim shom la yo Jesus Christ ba try ti namar ke da kane yo Jesus la pan pau do angel hakmat Joseph ben kan ria no na gani ke shnong Bethlehem shari Egypt. Panamar kata habu herot uyo ibo myoshu Jesu. Ula hukum ban pyniap ki khun shin rang ki bapo arsnam. Bat ha ka phang jong ka rama. Hang ni kadon ka ni ka rakhel. Bat ka yam na mala ki jong ki khun. Kam dei tang maka ki wei pat ki yam. Bat ka jing yam brio ka ba kraw ba ka jing sawa. Ha ka nong raf ka rama bat shi ki jaka ki phang jong ka Jerusalem. Kala don ka jing yam brio ka ba kraw hadu kata. Namar bagi longkmie ke yam ke kime ki pa ke yam na malaki jong ki khun. Lok bay berkat ke ni ka por. Dan ke ni ke ri ke jong ki ba bun ba ki brio ki yam na mar la ke jong ki khun. Namar ki la du no ile ke jong ki khun ke ba it. Ke dan ki longkmie ke dang ni sni ni sngowi ke jing yam ka bom la ye ke ban pyntngen. Ki don ki samla ke ba yam namar ba ki du no ye men la ni para. Panamar kata Jesu kren bolo yetu lupa hamen ba udan ke ke lenti sha Calvary. Bat balap show bala tit bala bom yo show bala sa narpna shulum Calvary halanti oh lo kini ki sipai gila bat itu siman nong kiri ni bat ula penbor yau ban ba lem ya keding pna ke jong Jesus mau Jesus mla shu ban yat ke snam baro shiren yang kala jaw kala taplo ti kamet ka phat ke jong baro shiren yang de snam bat namar kata ki kenthai ki babun ki bot ke ni kelenti bat ke la phai shu Jesus ki don ki bala yam ki bala lanyar bat ke lampat eladi ki yam sungsen ayu Jesus Henry Jesus la phai ki ni ke gospel kap ko Lucas ko na ka arpolai in puli di kot ka arpun rio afinyau bat ka ktien ke jong play ka on tiu Jesus la juba pa ki ni kenthai kong ko kenthai to wat yam ko kenthai nong Jerusalem wat yam na ka banda jonga
What isin yang what yam na kabanda jong. Ray to yam na kabanda yaladi pat na kabanda ki khun ki jong fi. Namar ba kapor ganja ba ki sngi gen wan. Ba ki brew gen yong suk mapi ki balengki. Bat ki kpot ki bom shom la kha khun. Bat ki jembon ki bom shom la ai bu nyil ki jong ki khun. Ka bom mot ki bom don khun. Suk maki ki brew gen yong komta. Nabahagi ki sngi ong utrai gen yam gen lanyar. Bat kini ong kolum ba tu tap no yagi. Bat kolum red tu hapalor jongi. Ujisu gran shabang kata ke jing jenjar ke bansawan. Katakan nam seniu ke bansawan. Bat kini kapadang benriu jong awat jong firung yo i. Ya kini nam seniu ke balawan ngat ki khun ki kti. Balai bi ki kimi ki pa ki yam namaru jisu ki isanai yo. Henry jisu isanai pat kini ki longkmie. Usoto baga por ganja bagan lap yaki. Bagen sayam na kabanta. Yaladi bikin yam na kabanda lagi jong ki khun. Kadon kapor yakaba nga bat pi ki ba em ka ni patang menriu kum ki kimi ki kpala pios ngawi ki ka ktien ka jong blai. Ujisu kran ni ki longkmie. Bagini ban yam na kabanda yaladi. Bagini yam na manda lagi jong ki khun. Hagini ki sngi ki beri ka ba yam bat nomla ban pyntngen yaki. Bagi dono ki khun. Mar kim yam show blai. Kimyam show Jesus Christ mo try. Ujisu khat ikini ke longkmie ban yam na bandai ladi. Ban yam na kabanda ki khun yam hanu. Yam ho Jesus Christ mo try. Yam show blay, pai show blay. Kadang don kapor. Bangin yo ban yam show blay. Kajing pyntngen kawan tang dah bangi yam show blay. Kajing pyntngen kawan tang dangi yam bangi pai shege kertang Ujisu. Ni khat karpati kertang ke jong Ujisu. Ujisu nu wanda shisha ban yarap. Kajing yam kaba shirkai bahagi ni kesngi ke jingdu no el ke jong ki khun. Ba ke jingdu ki khun kam dei ke jing yap. Kaba yaklat no na ke berthai ke shipor. Hoi don ki longkmie ke ba bon ki yam na ki khun, ki longkpa ki yam na ki khun. Aba ki du no ke ba e ke ba thong ke berthai. Rengong ha fi ba kata ka long tang shipor. Ba namar kata ke jing pyntngen kawan. Kam tam e haba ki kimi ki kpa ki IT le di ki show blay. But ki yai duai na ki khun show blay. La ja ke jing klat ke jing du no ke jing yap ka bawan ke berthai ke shipor. Kan ke jing pyntngen ka wan biang ki kimi ki kpa. Hen roi ngi i ha ki sngi ba kam don jing pyntngen ni ndala di ngamat shibun ke longkmie. Ki bom la ban pyntngen yaki. Namar balai namar ki du no ele ki jong ki khun. Kam dei ke jing du ke jing yap ka ba yap du no sandan nagani berthai. Nrai ke jing yap ka ba ganja mesi. Haba ki longkmie ki kimi ki pa ki kendu ki khun ki ba yap no na ke jing long mesi. Ki yap no de ke jing ya dei baru blai. Kata ka ba pan kthang tham ki kimi ki pa. Kata ka ba pan jau mat ki kimi ki pa. Kata ka ba pan long ki kimi ki pa pan nomla pan pyntngen. Namar bagi yo isi yo i lagi jong ki khun. Bagi khun ke dang em. Henry ki le ika kam ka ba baman tam kamat jong blai. Bat ki le ika kam ka ba baman tam kamat ki kimi ki pa. Kata ka ba pan kthang men si mi ki kimi ki pa. Bat kam don jing pyntngen ni ki kimi ki pa. Bagi dang yo i ki ne si ki ne ki prasang. Ye ka ban pai sho blai prasang ban wat. Ye ka kamat jong blai lani ki wat ki lenti ki ba bha ban pa. Sigi jaga sumar ban pa sigi rehab center bade ka ban ai ki dawai ban yarap yaki rai ka nom pan khia yaki lanu ru kimi ki pa kinom la ban yo ika jing pyntngen ka rakel katakan snong ka badon ka snong rama o kala yam bat amla ban pyntngen yaka nabaki khun jong ka kim don shu babon ni ki sngi ki khun kim don shu ka jing dai baru blai kala yap ki drugs kala yap ki jing di kiat kala yap ki kam auria kala yap ki kam klim kala yap ki jing kai sngo ba berthai baro ki entertainment jing berthai bagila jingai no blai kala yap no ka jing long mesi kata ka pan kthang ki mi pa ha be tip yo try han rai ru kam tam ki kimi ki pa ki bom tip yo try bar kani kalong kapor bo jisu khot yang abadi fi kum ki kimi ki pa bangin yam na ka banta ya ladi ngin yam na ka banta lagi jong ki khun bar bangin yam shu jisu kain kapor kam pat dir yang abadi fi ba pyniap pai show blai pai show jisu yam na banda lagi jong ki khun namar ka wan ke sngi ka bo trai la kolar bala kran lupa ba ki kemi ki pa ki breg nong to ki lomba to tap no yegi ki lomret ken hap halor jigi bi nom yo sngo shu ikri ki sur jing sawa jong ke jing pen kor dit ikamen se kata ke jing jenjar ba ka ban saja tang ba khemla dalai lai ka ban pyntngen yegi tang we nong pyntngen men sim ba ko ke ni mo jisu la kolar
Waruni lo ban pyntngen ni pada fi. Yam show Jisu yam show belai. Kot kerpat yo try halak kesngi. Nak banta ki khun ke jong fi. Jisu ban pai biang ni ke sajen. Le pempat yam show Jisu ko badai ban yam. Hadu ban lanyar, hadu ban chaumat, hadu ban kot kerpat, ban luat ke dok no ke kerteng Jisu. Sang ban yam. Pai show Jisu mau Jisu ye je fi. Pai show Jisu mau Jisu kwa pan kia. Ya ke ying ke jong fi kwa pan tau thamai ki khun ke jong fi. Kwa pan walam ye ki show blai. Ladanga ban fi kum ki kimi ki pangi yam. Nagabanta ki khun ke jong hi. Jisu yam na ban ki khun. Yam na ban ya di yam na ban ki khun. Oh ki kimi ki yo i ki longkmie ki isna yu Jisu bala jau de snam. U Jisu isna i ni longkmie. Uni ju Jisu ni isna i fi. Uni Jisu tip ke jing janjar ke jong fi. U tip ke jing kthang do nur, u tip ke umat jong fi. Sngu thu ke do nur bal wet jong fi. Bu kwa ban ye rap ye fi, kwa ban pan khu ye fi, kwa ban sa ye fi de snam. Kwa ban pan pai biang. Ye ke do nur jong fi, she ke jing kmen, she ke jing suk. U kwa ban walam mi ki khun jong fi, she ke jing pan em. Senang ban yam, sang ban kaang show try. Sang ban pai kot kerpat de kerteng Jisu an pan em ye fi. Bar ke yeng ke jong fi. U Jisu yo sngu ke jing yam, yo i u tip ke jing pang mesim ke jong fi. Kata ke jing pang mesim ke bamla ban pyntngen lanu ru. Kata ke jing pang mesim ke bamla danu ru ye ke ban subspine lani ban pyntngen. Tangu Jisu ke. Pidon ye kata ke jeli ke jing em ke jong fi. Jisu tip ye kata. Kot kerpat senang ban duai sang ban pai kmat siu blai. Blai ni osngun ban pai ki khun ke jong fi. Wi je fi. U tip ye ke jing pang ke jong fi. Bu kwa ban thau thamai ye fi. Le pi IT le di siu Jisu. Sang ban kot kerpat. IT duai wat ye kmat ke jong blai. Pensiam de sisha bu blai long ba janai. U ba isnai u ba kloi ban erap ye fi. Blain ger khun am da jong fi. Hake kerteng ke jong Jisu Christ bo trai. Ong yai ke burom baro galong yo. Dan ke dulu ke jing kwa ban selok ban duai pela ban fut. Ila ban duai la ban selok nam ta. Jong fi kerteng Jisu Christ bo trai ngi duai. Amen.